step ka besuk bat ka bakemani pi baro ki baju pet ya kani ka channel Good News TV ka bawan ra ashapi lengba ka program One Ban Money jong ka jing seng samla KGP not sabni ban ngai ngu yu blai ba sai sien ba ula ai ni kala bang nyo ban puson ya ka jing shisha na ka tien jong blai lengba jong kani ka step ka jing khu blai ka le shapi ki parlok ba yen ki baju pet ya kani ka channel haka kerteng ka bathiang tam ba ka badon bor tam ko jong try bat unong pan em jungi uji sukres ka khubor ring ba jong gani ka step ka ba menta ka banga kwa banwan ra shapi kalong na ka shiti pol shaki kolosai kalanong ka balai ka de khot ka ba khat saw ki kentien ki bong kum ni bat na lor kini ki e baro thu pen kup ya ka jinge ien ka balong ka pan po jong ka jing penjanai ka phang padeng ka ba ngala pen shong nong rem kalong ka jing ien ka te ya ka yeng ka shithi shaki kolosai ka de ka we na ki shithi ba upol u apostol ula tho men ba udon ha yeng bendi harum ba du tho eki ha ki sinam kumba en riu pho hadu en riu pu ar hadian ukres u tho e ka ni ka shithi namar ba ka balang ha kolosai ka don ha padeng ka jing klumar ha ka por ka jong upol ulatem ba don ki jingyalam bakla ki bapen kelumar ya ka jinget jongki kristan gentle bat ka jing persang ban penyeso ya ka jinget kristan bat ki riti dustur jong ka perthai don ki boong ba om biang tang ban nget ha uji sukres henry don kam ban bu chusu ya ki riti dustur ki hukum ban mani ki angel ne ban le ya ka jing pen stom yeladi ban long bakhuat kumta kadau ka bakon sang bau pol utho kalong ban pen scam ya ka jinge jongki kristan ha u jisu kris ba u kris u dei u ba halor ki e baro bat u ba biang po ba biang pura na ka benta ka jing pen em utho ru ban pen ben ya ki jing kai bakla bat ban hikai ya ki kumno ban em ha ka jing em ka bathmai ka jing em ka badam da ka jing ien ka jing etli bat ka jing sha shushu upol utho ru ban aimen siem bat ban pinchlor ya ka balang wala udon hayeng bendi henry wadah pedeng kata udang perkhat yaki bat ba ukwa ba kenang roy ha ka jinget bat ha ka jingede bat ukres hakalan nong gabalai upol upen pau ya ka jing em ka barem bat ka jing em ka bathmai ka biki ong ka old self bat ka new self upen i ba ki bala em ha u jisu kris ki de ya ka ban i no ya ka jing em barem bat ban phong ya ka jing em ka bathmai ka jing sosen ka jing sngoret ka jing subon bat ka jing ma henry hadien ba ula jer kini baro uwan sya kebenta kabakong santam halor kini baro penkup ya ka jingi ien namar ba ka jing ien ka de ka jingete ka ba penlong pura ka jing ien ka ba u pol u kdo ka de ka agapi ha ka ktien grik ka ba mot ba ka jing ien ka bam don kendon ka ba ai tilun bat ka ba klem wan ya ka jing yo nong shimet tiki parlok ba ien habangi pai shakanong rem ya kabang alabu ka jing ien ka te ya ka yeng habangi ong ka yeng kamot tangai ka yeng shong brio ani ka building henry kamot ya ka jing ya dei ka jing long ka we ba di ka jing teli hapadeng ki dikhot jong ka yeng ka sem kata kemi kpa bat ki khun ka yeng kala banlong ka ba itanat shabar henry lada ka jing iet kam don kalong tang kajaka kabala shna henry om kajaka kabadon jing em kajing e namar kata kade kaba aimen siem ya kayeng kapen long ya kajing ya dei ban long kaba em kaba sngu tenat bat kabadon ya kajing ya teli lada ya kajing ya dei ka shong tang hakikam kum kajing ya ram kajing ya trelang ne kajing yo ajing ya ram henry klem kajing e ken omne islam namar tang ka jing ien ka bala bante ya ka yeng ha ka rukom ka baskem habangi pen sha ka jing em go jong jisu ni shamba ulong ka nuksa bapura jong ka jing ien
Uday utan rai jong ka jing ien. Ujisu om tang ba uhikai shapang ka jing ien. Henry ru ulai im haka. Ulai ie iki badung. Yang kibala syak kentat. Bat wat kiba persyak yu u. Kani ka hikaya ngi ba ka jing ien kam sedang na ka jing tre. Henry ka sedang na ka jing yade. Bat uji sukres. Lada ka jing ien jong u kam syong haka donu jongi. Ngin omla ya ka pen pau ya ka haka ien. Tiki perlo ba ien. Haka ien ka sam ka jongi. Ki jing ya ka ja. Ki jing ya per jing mon. Ki juwan barabor. Hapadeng ukpa bat ka kemi. Hapadeng ki para. Hapadeng si para. Hapadeng ki khun ki kti. Ladangi persyang ban penbet yakini tang da ka jing sta. Ni da ka bor. Buon sien ka jing ka dang nyai beteng. Henry lada ka jing ka rung. Ka don ka jing ya kala. Ka jing ka pelong ini ban sengap. Ya iwe. Ban sengau tu. Ban map. Ban senge. Ban kentho. Dia namar kata ka jing tu. Kam wat ya ka jing job jong la dia. Henry ka wat ya ka jing bah. Kumta ha ka yin. Ka badon ka jing Wat lada don ka jing ya ka jaru. Kenla ban wan pai. Sya ka jing terlibiang. Shushu ki perlo ba yin. Ka jing ka te ya ka yin. Da ka jing ya sya. Om don menu uba janai. Baro ki don. La ki jong ki jing duna. Henry ka jing ka long ka baya sya. Bat ka long ru ka ba map. Haba uwe ule bakla. Ka jing kam kloai ban penrem. Henry ka pen slur. Ban pen bet. Haba uwe usyam jing ka jing kam no. Henry ka yang rengkat. Kani ka penlong ya ka yeng. Ban long ka jaka ka badon ka jing da. Bat ka jing suk. Om ka jaka ka badon ka jing tenum. Tukum ta. Haba ngipen benia ya ka jing hikai ka jong upo. Syaki kolosai. Kalau nang ka balai kat sao. Ni so thu ba ka jing kam dei tang ka wei na ki jing long. Henry ka dei ka nong rem jong ka jing Henry ka dei ka nong rem jong ya ka jing dei baro. Ka te ya ka jing teli ka penne ya ka jing dei. Bat ka penlong ya ka yeng ban long ka bajanai. Lada ngi kwa ban te ya ka yeng ka baskem. Om dei ban sedang na ka jing don jing Ni ki rukom ki basyabar. Henry naka donut kapadap naka jing ka jong uji sukres. Ki ki sem jongi tungen keli. Hatu ka jing ka jong ne ka don ne ha ki ki sem jongi. Namar lada ka jing ka don ka ka nang kio bat ka scam. Henry lada ka jing kam don. Wat ki babuon ki wei pat. Ket omla ban pelong ya ka ban ne. Kumta man kasi. Tungen pong ya ka jing Bat hakani. Ka jongi. Kan long shisha ka ka balate da uble. Ka badap da ka jing teli. Ka jing suk. Bat ka jing kemen. Bat kani kam ko tang hiki jongi. Henry kan yar hadu ka imlang ka salang. Namar ka kasem ka dei ka nongrem jong ka imlang ka salang. Lada ka kiskem lada ki kiskem ha ka jing ka imlang ka salang ru kan scam ka don ka jing ong ba ki baro kisdang nala lada ngi keli lada ngi kwa ban ya ka imlang ka salang ka badon ka jing suk bat ka jing teli ngi de ya ka ban sedang shwa nala ki ki jong hi tu blai un kurku ya pi baro ki bas ngap ya ka ni ka kubor u blai na ka banta ka buram ka jong tu nya duai. Kaburam baga jingo trang ni Aisha meleng ba jong gani ka step ya ka ba mela ai ngi gani ka ktien ka jama ka ba pen kan mau ngi ya ka jing don kam ka jing ha ki yeng ki sem ka jongi mi ki yeng ki sem jing ha ki ni ki sngi bon ki jot ki pat ki pra namar kam don ka jing namar kata ko trang ni da duai khmat ka jama bi gani ka khubor kan la ko pa ban long ka jing rap na ka banda ka jongi wei pu wei ki ba yo sngo leng ba jong kani kapor. Bahkan la ban pen ya ki yeng ka sem jingi da ka jing
yo sngo atrai ke jing doai jing iki kon jame. Akateng jume jisu doai ngapan kidi baro nadum tah lakar taru. Amen.